mentau senam le nong rep la dulu pa ha satmit pecingiap nomor ba naga cingtat pelur jur kham tam bolok dau siasa ta mentah hang ni jelangi mo ki pelai luit nomor kadika kari ka celah ka berdeki babun ki nong rep nak liang ko sokar ko kia ha hi kelap pelai luit benlek numbar umar separ celah begini yo berjalan Mrai wala kata lu ngimla rebeni rap ikinong rap nomor ba ngini rap adu kan no kin nomor ba menta kum ka hagwati ngini tu gwati selcar ko benar pol lala bacar ka ba pelai pida ko por tang khat arji kilakang kamut long balut daka SML ke kabun unlut ruton lalut no tang lai ton nomor ba kapor kam sya ta iki ba sulung no kini ki bedi hol silar mo kiyo bendi no tang sikentas teng Kalau kini gua di tiap kiok lagi kita setengin. Hak sini kiok di sang kita tingin lah peniak cai. Tengah nak kalian tengah buat cekerpat di kosoka bahkan pekhia bet benirap di ini sekinograp. Mentau stem lagi layak lupa. Kemudian syuhira kata kebaong benkiu ke. Man stem kan nepor kelakiu. Dah kesan kadu tukar kubi. Rai mentah apa kelakiu nak khadar kalau menghiar. Mentah sih lapor dunia tukar bro. Tulah nangyap nograp. Lada uyap nograp kemudian nong khili layak. Tengah kuat buat keli biang ke sorkaru nomor ba bun sin hi lada tat kemarin kinong rep ki kena be bau knyat nong hi mo u knyat nong hi kat ba kim tip pada kecing sia lada tat ujur unong hi la yak lupa lada ngi paot unong rep si power ni bukubi kemut kin wara sa power ni kamut tu sulai power ni la tam asa stok ni kudam git ngimla rep kamar kala bun support tedan pat kini kinong rep ki bakwa ba I lasya kan kiu lisni kan kiu dor ki I kinyu tu kubi lan dalak slap ki I tang nak slapan une kubi kat bakin ot dan ngilak tep umurni da poi syarkhar lah berat mulapuat don kasem jing e wat inong rap kasem jing e nong khayi kasem jing e Hatu pidai unong rap, badan gimar rap, bat kijingri bandie, hatu pikwak ban yok kalat ban penpoi gimar soj, syakiyau delang, hatu pidan kam gilat ban penpoi, ya gimar jong pi syakijakadia, hatu pidan kam, ya kejing batai, hakayau kahat, bat kiwe-kiwe dia, tiu kat kendai kat nyau items, kadai karen sannya pi. Puan au toll free number, iwe kendai iwe nyau, ban register ya dia. Pila ban ai kijing tip syapam gimar rap, bat kijingri jong pi syaki ofisar jengi. Kakat kendai kat nyau kenhon, kan yarap ban pen itu ya kinong dia bat kinong tiet batik kena. Pila ru ban yadat dor, bat kinong tiet, hagi babon kiliang, naga benta gimar jong pi. Kat kendai kat nyau kenhon ru, ka ai jeng yarap, hagi lat ban pen poi gimar jong pi, syaki jaka ban dia, bat haka baikit, ka bakam jap. Pila ban pen kit, pen yar, sop gimar jong pi ban lat naga jing seniu. Kinong batai banyak syapang gimar rap, kijing ri jong pi, kilong kloy ban jubab, ya kino gino kijing kili kebab pidan. Penyok kijing batai, haki rukom baper. Kum haka por sywaban rap, rukom ban yadan ki kenyang bat kijing pang, kiba keta ikimar rap. Kapor ot, kijing pelang, ikimar, bat kiwe-kiwe kijing kili jong pi. Kakat kendai kat nyau kenhon, kalat bat kijing ki, bapenitu ya kinong dia, bat kinong tiet. Kani ke market kani kalong ke bathmai lada phipet hapo ka sarkar ke jongi but ke bangile kalong ba ngila don ka database jong kinong rep ki jongi wat lada ngim download boro kinong rep hapo ka jelaru henri ngidang yai adman gasngi ngidang expand kani ka database ke jongi de ngi khmi lenti bahadian kat tu kat nipor le singin la ban register le dia bro kinong rep hapo ke jela ke jongi kini kinong rep ke habaki kwa ban DAA ki phone changi bat hadian baki ong bangi don uni umar bande kata kilo bande hakajo ke database jongi bedengi don ru ya kata ka ya kani ke database jongi nong thiet ki nong thiet ki babon ki bala ju phone yangi baki yet yang uni umar yo tau mar di ni napo ka item spot ni le kumno ngi supenia day ki arngot ni supenia match ki arngot
But lada ka jingdon kam ke jong unong thiet kaya hap ba ka jingdon ke jong unong de kemut ngi penye kenduk ya ki lani ngi shu a tang ki phone number ki akran hi maki ngarung awat jimbam tenraim token something that's natural and that's at competitive rates. So it's able to able to connect with iTeam's ecosystem though, where it's not about just connecting with farmers and also providing this service for farmers to bendekan. So it's through this market and through the ecosystem we are able to to this day work hand in hand kan to. Gumba kalong menta nadu usnam arajar arpaw pawan kaklam COVID-19 kibabon kibriyo kibalayo jingtip shaphang kashnat 1917 items kila shim ya kakabu penpindon kam yaki jing mentoy jong kani kashnat kam tam ban pinpo yaki marrep ki jongki shaki yaw ki had dag penpindon kam yaki kali ki jong kani kashnat hagador kapaduna padru habayanu jor pat kakali kamay Sem ka jinge phera do karno ka dor ba kali na kali yo bat kani ka kali jong ka itim ka jinge phere klalong kala kham hiar kan na kani la long no kumba siteng kat ban ki kali kamai pesenja bro ka wei te la long bino ka wei kan along no kum ha ka dor mar siteng ta long la kham sting kan kumba ka pathai menta lai I na du ba lockdown ro dai te la long sem jing ya ta ba ngi ru la da ngi nang the ka mar ngi the ram ngi da poisa ni ru ngi la nang kham palat am te la dang sem na ka wei ka jat kali kum to kum ki sumo ne ki pick up kum to ngi da wai te la nang kham palat ka bai kali ka ban lut mo te la da leng ba jong kani pada ka items kum to te la kham yarap asya kan yangi namar ka bai kali ru ka la kham du na phi kam da palat dor su kumba yan ujor bat kiwe kali kan kabang asekit ya usin rai na jawa si Shillong no bangan sim subu tang na sinong la jong do Shillong ngasiu ya kaciton kumba saw hajari tang ka ba kali ka taruh pinayo di driver ki ba biang long ki ba kitrai ki ba long kimdei ki ba rem de telada ngapat ngapunon kami ka itim ngasem ka ba rem kan poi nga si khasan spa tolong kala long ka jingerap ka ba kraw fi ya nga yang igen long nakaliang kata te ladang apit ya kasla terparo haba ngasim compare ya ka ka ba kikali kini ki bolero nomar teng bawa long haki short distance teng ladang ngamla ban lut haka trok long isim lagi bari tengah simba nala yaman kane ka long kisim kharsan spa ban lut ya kata ka belief si pick up te kini bat kisim sejar tengah so kajingerap ka bobon ka ngiyo lat fi long khamtam kum no ma ba por bangi thiet ni la bani rap ri kinong rep long la ka transportation jongi kaduna long ka sukte long ru kinong rep ru ban poi ki mar kai long ta akan mau dan wi khna badan ka wi ka tempo ti ni ai u ka pas bat ni ai u ka kerteng jong kinong rep ki badan mar bat ki ha to ko por ulet thiet na kitu kinong rep bat katu kan ni jai uchur katu kan ni jai uso na boy bat u ya thu yang ba ka si ka baning kong ka si ka ba ar luong tang hamau lai rum pat rum ba la lut uchur te ka pen sluri u bu un le ka ni ka kaman man ka si te ka bot udang poi dang ni kong usdang ni than roi hadien u poi si than sling dan u poi shadu si ki than ling bro bulit sim ka kat ka ni ka tai ti kani ka penslur kini khna samla jongi ban mi perthai ha tu ko por bat ban le de kini ki mar ti kumta kala yat ka por men sem mentau snem bade na mar bale si ka sarkaru kala yo I ka jinglong jong ka stong ka thau men sem kila nang ban penyat ha kata rukom ti ngipan permission ye naki bade ban penyat ye kini ki home delivery service how news nem ti hakabakut ngatrai ngidon kumba arpu san ngut kibre ki ba wan mi ban stang ni kini ki home delivery mentau stem but hakatu ka por baka lockdown ba how to hakatu ka por jong April but umi kini ki home delivery kila long shisha ka jingirap ya ka stong ka thau hakatu ka por namar ba kila ban pen poi ya ka mar ka jong ki she ki sieng ki jong ki brio ki gi pa ba but kham tam ru
kilik sami ki ni ki mar ki jong ki shakini ki brio ki belong on the quarantine hayeng shaki corona care center ti ka ba pelong ba dan manu ru badu ya ka bam ha ka tu ka por Kajingmi ki brio ki bakai jhurru kalong ha ka jala ne shabari kalong kajing mentoy ya ki babon ki nongrep na maria ki mar ki jongki kini ki nong khai ki lit shimben na ki shnong jong ki nongrep dak ba pindon kam daki kali jong ka 1917 items ha ka ba ki don ru na kini ki nong khai ki badai ki bajulet pinpoy ya kini ki chur shaman la ki thliu yeng jong ki brio la ne ka home delivery ki mar rep ki le shim ma phine ki ora ki nong rep sini Both ways. It depends on their capacity. Sometimes if it's the first time nga kondo nga stunat ban lit kondo ikini kong ban to know who they are and then to also see the what opportunities are there besides just not to limit them kum ong the ong shuong ki kwaban de samken jhur. So I encourage them to also look at other things to grow other things. That there is a market for local food products. Kum krai, cow khasi, there's a big demand for that. So we encourage our farmers that we meet, to also look at other opportunities. That there is a break kumanga bawan nakaseng we are trying to look for permanent farmers are looking for permanent buyers. So that's what we are trying to showcase with them. itu i kende alo ka kam ka ba ka ni ka asen ji pikatre Yam ga kam jang ka asen hi ka ba itre klong bait marban penyat yau ki ki chur jong ki dong rap saki yau ki jela du Arunachal du napo West Bengal sha Tripura Mizoram Assam tai te long ka ni asen ka chu sim ya ki chur jong ki dong rap kaleng ki cakan po ka khasi Hill, po West Khasi Hill, but po Chante Hills, kumtahi ki pempoy ni po kudam, don ba nang ni na po mau konro na keleng na boy, ki don ba hap ki le chau hi ki khot jong kastion ki pha kali ban kit mar ki kum kubi chne cha mau konro ki la parking hi ki tu ki briu stu ki la sawan ra ang ni pat ken salut pat ken sapha cha bar jala gen no ka respond ki nong thiet pan Correspond nanti kalau kajing pet jonga kalau long very successful. Namar ba haitu ki por bon ki brio ki salia ban mi. Namar ba don ki cacing pang te kiru ki liakat bala ban ye syong hiang ban nang tu pat lang i mangi te ki phone be ngi directly maka tu ki keteng jingi ki la float apa ki khot ke bor social media te leng ba ka tu pat te ki brio jingi ki phone kan te ki la phone te ngi respond ki call jong ki dan ngi dam tu ki syam ko ada te ngi proses aka ni saya deliver part ke nilai bed next day delivery be pat kadai ru ka perthai bada menta ka ba ka mobile technology kala poi shaman ki kandong consult jong ka jela ka jongi tingim dei ban ong ba yim dei ban perkhat ba ka kinong rap ki jongi kim don mobile kalong ka ba phala phina pej ba ka mobile penetration hi ko ma ka jela ka jongi bro kala jan poi sigi nyo 4% and kamlong ka ba bakan poi si spa persen ru ka jing ya menta bakan poi si spa persen ka sulong betik namar ba kirang bun ki jakale si ke ba padon mobile network ti namar kata ka daw andrei phina pej hi ha ka state hi baro ko wei kumba rupusan ru nyo 4% gibriu kiladon mobile lot ti kalong ka ka ba pensuk yaki la da kila ban su phone changi bat ki yit yaki solution jong ki jing ki jong ki nakapor sa kapor Hadian pala saki ka jing mentoy ka bagi nong rap bat ki nong kayi kilayo na kani kashnat 1917 items kani klay rap shibon ya ki nong rap ban pinpoy ya ki marap ki jongki shaki yo ki hat bat ru ban ya kendo bat ki nong kayi Henry kumba ka long minta bon pat ki bampat tip shapang kani kashnat 1917 items wat la ka jing sakri ka jongka kadai habaro ka jela bat habaro ki jaktin ki baki jukran la ka long haktin khasi benar garo lani English ka 1917 items ka don artli ki office ka wei ka de hamia shlong ka wei ka de hatura ti
hapor ba phone yo ni we khandai we hinyo ru ngila ai lupa ka language option hang tu ba phikwa ban kren ka English ne phikwa ban kren ka Khasi ne phikwa ban kren ka Garo ti depending ha la jing khnyat ka jongki ya ka preference ka jongki la ki press English but Khasi borok ki calls ki poi hang ni shlo but la ki press ka Garo pat ki calls ki le support turah di ngidan kiju ki brio ki bangidan hapo Shillong ngidan ha Garo Hills ru pat kitu ki brio pat na po Garo Hills ki se kren pat ki di kawi ka advantage jong ka items ru kalong kata bangila ban ai ya phi ya ki solutions lani ya kita ki jing batai mo ha ka khtien jong phi kala ban long khtien Khasi kala ban long ha khtien Penar kala ban long ha khtien Garo di ka pensuk ya ki nong rap ki jongi ru but na office ka jongi la bon sen baru le si phila yo idang hakini ki siru ngidang penyat yo u shenrai mo u ban lech po rosha di ban ya deal bakini ki brio bakini nong rap ki jongi kalong ka ba e bhan namar ba uni unong thiet ukran da ka phareng lani ukran da Hindi kabba ki nong rap ki jongi berkim sothu di labun sin bahan apo items nang ni hingi rap yaki hakata kaliang ni pen translate yaki lani ladaki pha shangi da ka mail tingi bre nakatuk mail ni sahaban phone ni kinong rap ki jongi bre ban batai ba unong thiet ukwa e phi ba phin le kum ta nang ta ka sayat ka kam kasngi lasim ya kene ka senjam ban pendap ya ka ban ai vaksin ya lade ngakwa ru ban pha ikene ka message ningkong e sabaro khoi ki paranong rep ke jongi bat khamtam sekinong yalam jong ke health sama union kum kinong yalam jong ke health sama union ya lasim ya ka senjam ya ka ban rescue ya ki jor jong kinong rep nakawai ka jaka sakawai pat kadon ke jings ir teng hangi kum kinong yalam ki basim ya kene ka kam habangi le seki snong ki thau jong ki paranong rep teng gi ju kan hat yangi ban rung seki yang jong ki wat ban ba bandi sha bat kum ta ter hoj nakaliang ga jongi gi ju kan tat yaki namar bangi don kane ka jing sngo salia ya ka ban le kum ta namar kat kum ka protocol jong ka kot khya tenre ngakwa ban pha ikane ka message bakane ka vaccine ka bangai man ta kasngi ka dei na ka ban ta ka jing sngan ningkong yalade ka baar kandai ka jing sngan ka bangabu hakmat do na ka ban ta ka yeng ka sem ka jonga bat ka balai kandai ka bangi di ban sngo thu ba kum kinong chong snong haba ka sarkar ka ai yangi kat kane ka kabu ka ban IA ya kane ka vaccination henry kan sapoi ka por ka ba le se kan sadon ka charges na ka benta kane ka vaccine ban ai vaccine kan long san hajar la ne kan long ar hajar la lai hajar kat ba ka dei kumbang yu i wada menta ki don ki hospital hapo shlong ru ka bai registration ki shim na ka benta ban vaccine tengah sngow ya ka ban pencelori ki nong chong snong jongi bakin mi syakmat bakin ai inject ban ya da ya la de first dose kampat biang second dose dangila ai kala long pura ya ka bangin ya da ya la de ngasngow ya ka ban kentu ya berkhot ki perlok ki jonga bun sin adu menta kidang bun ki badang keren artetin kidang bun ki badang pensngow bangi empat snowman ya ka ban ai henry ngan ong ai fi lada ka poi ka por ka ba fi chakta hauniu covid-19 kan ong ai fi finala poi ha po hospital ka dei betang ka jing ya fight ka jongi shimet na ka benta ban pelat im ya ka men sim tengah sngow ya ka ban ai ka assurance ya berkhot nadu ki paranong rep adu ki nong chong snong ha ka jala ka jongi bakin wan chakmat ban kin penting na yala de namar haka bakut ngan ong efi la rafi pang fisitam finamla ban yale dala de yala de wat haka pang kastam henry fi ban shania haki doktor bad haki nurse fi haban shania haki teki expert te namar kata kadaw ngas ngau ya ban kentu ya baro kinong chong snong jong ka jala hi megala wan shakmat vaccine yala de penting na naga benta ba fenyo ya ka kot ka khia ka bapura nga kwa ban kerpat ya kinong rep ki jongi bat kinong ya khai kinong de kinong thiet ki ba ya de ya thiet ki marep nga kerpat ya ki bakin register bat ngi hang ni 1917 bat bakin pendon kam ya kini ki service ke badan bat ngi bat kadang bangin la ban kampen bha shu ya ki ei ke ba ngila ban offer shaki namar ba bon le se kinong rep hadu mentahi le se kimpat bana ya ka 1917 items
Di Henry lingba kani kalat ka bang iyo mentah ngakwa ruban syukerpat ya pi balada pide unong rep bat lada pidan ki jing thum lani phiri ki jat jingri ki bapher nakarpat ya pi bapin phun hau ni number i we khandai we hinyo ude toll free ka bamot ba phindum dan jinglut na kaliang ka jong pi phone shangi shane ba phi register bat ni phi pentip yangi ba phi thum ayu lani phiri ayu bat hakano kanu kapor kaba ni yo ikinong thiet ki bayit ki mar ki ba phithung ma phi ngin sa phone ya phi bat ngin sa penya kendu ya phi ba kini kinong thiet kaba arpat ka bang akwa ban ong ru ka long ba hakaba bon hi ki kenti yo iba kinong thiet ki jong ni ki ba register bat ni ki kwa ban yit ya ki mar kaba ki brieu hi ki thung hakaru kom ka balong organic di namar kata ngakerpat iki nong rep ru ba kin persang kat bala bantung iki mar ki jongki klem da pendon kam de ki dawai henry tang da kasbo maryang khanang ba ki mar ki jongki kin la ban kham penya yo nakapor sakapor bar ka balai nga kwa ban shuong kalong ba hakaba bun sin hingilap ba kinong thiet kham tam kinong thiet ki badai na shabar jong jela haba ki wan ban yet mar maka snong ka jongi nang ni kim ju yit imar ki ba arpho kilo lai pho kilo kiwan ki yit pe ya kamar ka ba si kuntal san kuntal ani siton te kabu ya ka jing yangi namar ba kinong rep ki jongi bade ki ba pli kim dei ki ba rep kata ka production capacity ka ban poi de ki ton te henry ka solution jong kani ka long ba kinong rep ki jongi ki dei bania wan bat bania mirlang bania form kini ki groups khanang ba ni kum ka items ngila ban contact ye ki bat ling ba kini ki groups pat ngila ban thiet ki mar ki jongki bat ngila bat kan pet sukru yu nong thiet u jongi ban ya deal bat tang i wei la ni ar ngot ki groups namar ba phina pet khambun sin hi unong thiet ru umdon por la danga ai utang sangut kinong rep ru umdon por ban ya kran baro sangut kinong rep namar kata uyit betang na kata natang na kawai ka kenhun ka bala ban supply lot ya kamar ka jong lada udon kam siton la ni arton u kwa ban ya kendu tang iwe maximum armut ki bri ki ban la ban aya ka ni siton arton yu namar kata ka don kam ba ngin ya tre kata ka rukam ba ngin la ban aggregate ya ujing thung jongi ba ujing mi naka stong ka jongi